Kanigde ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli happy de meri nong nganti walang. Kimat ki bakong sanjong ka khubor man ta ka step. Kari India kala sakhi ka jing hiar khindiat jong ki nong yo kempang COVID-19 menta ar singi kanthi. Penbena ka Sarkar Meghalaya baki don ki kentoj ha ka bala shem ya ka jing pang shit ki snyang bala tip kum ka African swine flu. Penkre ka Sarkar Meghalaya ya ki program ban penkhe thamai biang ya ki wa ki bala isang sot ha ka ni ka jila. Ki khubor ki babnya. What happening ka jing khlut jong ka klam COVID-19 ha ka ni ka wat ka baar kari India kala sakhiru ya ka jing hiar khindiat jong ki nungyo kempang minta ar singi kanthi. Minhnin ka singiru hadu palat lai lak ngot ki brieu na kaleng kari ki lalat na khunyang jingpang. Wala kata kidang don rushi buon ki badang don ni uknyang jingpang namar ka jingkieu ha bon teli ki jela. Ki bela kot baro ha India ki long palat shiklur ndreu fu ar lak ngot tat haduk menta. Ka Sarkar India kala penyo ai palat khan ndreu kulur san pusau lak ki dawai tika ya ka bala ai shi ki jela bat Union Territories ba fer tat haduk menta. Ki dawai bala depenon kam kum juru ki to ki bela shupen set ai ki long palat khat san klur nyau phandai lang. Katanat ka bakmi ka kot ka kya ka ong bakidang don sa palat nyau pusan lak ki dawai tika hai ki jela menta. Shu katanat kala penti kenaru ba an sa penyo ya san khandai lak nyau pu hajar tali ki dawai tika sha ki jela bat Union Territories ha ki ni kilai singgi banwan. Nalor katala dap sedang ru ya ka thup ka balai jong ka jing ai tika ha kari baro khawe. Ka jing ya briu na ka COVID-19 minnin ka singi he India ka long palat lai hajar saus pa khat nyau ngot. Ha Meghalaya ki briu ki bedang shio thamai uknyang jingpang minnin ka singi ki don arspa saphun riungun. Ka Meghalaya menta ka don shi hajar praspa prapusaungun ki nongpang COVID-19. Ka Sarkar India ka ong ba ka tanat penyai rel kala yo ban penpoi ya ka liquid medical oxygen hadu shi hajar khandai pusauton shaki jilla pa fer ki bedon kam kerki eka. Ka khandai tli ki rel kit oxygen ki ladap pendep ialah ka kamram menta kidang don saar teli ki oxygen express ki paket palat ndrep huai ton ka oxygen halenti. Ka Delhi kala yo pediang ya ka oxygen express ka ar min ning kasngi ka paket shis pa ar phauton ka oxygen na West Bengal. Sa ka oxygen express ka balai kala janpoi menta sa Delhi bat ka kit life huai ton. Ka Sarkar Meghalaya kala penbena ya shibun ki kentoj kum ki jaka balakha ya ka African swine flu ne ka pang shit jong ki snyang hadin beladat tes ya ka jingpang jong katuk ni ki snyang. Ki kentoj ha East Khasi Hills ya ka bala itho kum ki epicenter swine flu kilong ka Maulai Nongkwar, Pig Farm Nongpur, Thangsning, Kse Pendeng, Nong Kse Batlang Kerdem. U Dr. H. Kalau Badeu Investigation Officer katanat Animal Husbandry but Veterinary uang baya ke African Swine Fever dan dawai AA ban penkot ni ai jingeda. Kalong ka badan kambe ki nongri snyang kin shemi ki la jingeda daladi da ka ba bot i jing patha bala ai haki knang ba ka jing pang kan ampur. Uang ba ambet ban penmi ki briu ni ki jingri jing dop shabar jong ka jaka bayap khalam. Shu la pensyairu baka de ke jingpang ka bakloi benyebit bat ka pawan ra shipun ke jingdo nong namar shisien bla yo ya kate ke jingpang kisnyang kim la ki khli shu. Ki record jong ka State Level Medical Expert Committee SLMEC ki penpau ya ke jing sngo ba ki nong shong ka jela kim shim buat perking ki kendon trekam COVID-19 bat kani le se ka de ka jing bambyang jong ka jing penyaso hapdeng ki bor sarkar bat ki patba. U Dr. Rajiv Sarkar Ubadeu epidemiologist na ka Indian Institute of Public Health Shillong uong ba wat la ka jingkhang dam ka kta ya ka jakpo jong ki patba bat kamde hiru ka bala ban penwai sendon ya ka jing e kadan pat ka jing sngos ir ha ka jing nang kiu jong khnyang jingpang ha ka ni ka jela uong ba wat la kata dang la ban te la kam ya ka jing sapriang bat amde ban sngos ir kani ko khubor kawan shpi na All India Radio Shillong.
kot ka kya ka dei ka spa la wei kari ban ken sling imla ya baro kala ban kta NHIS vat ka PMJ ka la tingyara pia pi ban tenda pia chingguna sarkar ka ai happy penrung kerteng ha NHIS vat PMJ Kani ka All India Radio Shillong ka bawan lam shpi ka khubor. Umantri ka tanat ki kam khlaw ka sarkar Meghalaya James PK sangmau ong ba ka tanat rekam jung u ka lapan kre ya ka river rejuvenation program lani ka program ban pen khit mai biang ki wa ki bala isang sot ha Meghalaya. Uang bawat la ka jela Meghalaya ka de ka barit ka sarkar ka long bala IT lut ban ya khun persha ki jing e ha ka jing ka la jong ka mariang. Uang ba ka jing ka la ka mariang ka de ka jing shisha bat ka de ka kamram jong ka sarkar ban pentikina ya ka jing te la ka me ki be lam sha ka jing tron jong ka mariang saudong saukun. Ka sarkar ka dap ruit dak lepa ki wa ki bala penkentop ha po jong ka river rejuvenation program. Arngut ki beriu kila yap hasyan bat khalai ngut ki we pat kila mensaujur namar ka jing tiet uperthat wajur ha maungap West Khasi Hills District. Usor rajong ka snong maungap uba mau jaw langren uyathu bakate ke jing jak la ja kat bakite ki beriu ki badan kum bakhat san ngut ai kila ri slap ha ka we ka sem. Ki arngut ki bela yap hasyan na kate ke jing tiet perthat kilong uleberius nong siang khat nyau snam kerta bat uba leding rongrin lai phu nyau snam kerta. Umantri katan raki kam khlaw ka sarkar Meghalaya James PK sangma ule thu bhaginong pathai khubor ba kata trekam jung u kala shim kila trekam ki bajanai ban khanglat ye ka jing pendu ye ki sentiu ki skut bat ki we ki kinjab im haki khlaw ki betang ulapan sngau bi don shibun ki ding pengkyang mante lakam mi ki nong le kam be an ha khlaw namar ki khlaw ki long ki ba he bat ki barben wala kata ulo ong ba ka sarkar menta kala bu di kila trekam ki ba kham khlan ha baro ka we ka jela bat kan shim khia ban trekam mardor tang mar shu yo ya ka no ka jing ujor ka sarkar kan amma be ki no ki breu ki ba persang le thombor ni pinjat ya ki khlaw ki betam Vice President Kariu M. Venkaya Naidu ula ai khublei ki nong pathai khubor min nin ka sngi ka bade ka sngi rakhe ka World Press Freedom ha ka karwa khubor jung u Naidu ong ba ha ka ni ka juk jing start thamai ka ba stat ka jing pathai jing tim ki nong panmi khubor ki don ne ka kamram ka bakhya ha ka ban ai ki khubor ki ba thikna bat ki bada byang ru ba ka sakhi ulo ong ru ba ki nong pathai khubor ki longkum ka sti ka ba dai ki imlang sa lang na ki khubor ham saya ulai ru ka jingero eki namar ki sakri klem shong that ban pen biang ye ki khubor what happening ka jings ear jong ka klam umantri ka tanat boarding ka sarkar Meghalaya James PK sangmau ong ba ka sarkar jilla ka tri klem shong that ban yo pen biang ye ka jing sam boarding electric ka ba thikna hakaleng ka jilla da ka ba penshai ki daw ki ba bon ki ba penlong ye ka sarkar ban happen lep ye ka boarding electric kha umantri ulo ongru bakat na trekam jung u ka tre borba ban yo weng ya kani ka jing e nadu na tabian ba open pau ka jing kermen ba ka jelakat amat shu ka jing sha pen lep ding namar uslap liur ru ula sedang kershan ya ka jing dawa ka bakongsan Kabor punya district Hajawai kala tre borba ban hikai bat pen sngau tho ki pat ba ya ka jing don kam ban buat perkheng ya ki kendon trekam COVID-19 wala kata Hajawai la lap ya ka jingle bom su nyau bon sin na kaliang jeng ki pat ba ha ka jingne jurep ka bakendit kensan jeng ki officer sarkar ringkat bagi no punya snong ka tempang yang musiang la shem ba ki ba bon ki briu kim ko ngu satya ki jing batha ka sarkar ha ka wei ka khubor ha East Giant Hills la pen klan bhai ka jing perkheng namar ka jing kieu jeng ki nong yo COVID-19 ha klirian katu kini ka khubor kala kot bakalawan shpina ka All India Radio Shillong sngo baban apat mantase ka program ka banbor